Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi uklur akflem Tamil Chandra Shekharan Jos Viaj ubala jutip kerteng kum ujais hakane ka kenti ka bamenta unsa syem kum chief minister jong ka jala Tamil Nadu. Vijay ubadai uklur akflem Tamil kata hak karkhana Bollywood bat ki babun ki film ki ba ulaju ak kidai ki ba yajiu ba lakban kedeu hangne bawat kinong i page film ki ba dai na po Meghalaya ki itu bahaya u aktor Vijay batbun ki jukot ya u aktor batbun ki balapan pau ya ka jing ngau tenat batbun ki balapan pau ya ka jing ngau tenat ya ki film ki ba dai na po sao Vijay hakane ka kenti ka bamenta unsa syem kum chief minister jong ka jala Tamil Nadu bat wadla umla bantau sarkar marwai henry la tikna ba unlong o chief minister lengba ka jing kersan jong ki wei pat ki party namar ka party jong u ka dei ka party ka ba yo buntam ki MLA la ru ban kedeu hangne ba Vijay ula thau ka party thamai jong u ka TV ke haka artarik urempang jong usnam arjar arpsau Vijay ula kentat ban trailang lupa bat ke BJP shwa ka election bat let's say om ya trailang na ka banta bantau ya ka sarkar ka bathamai haka ba ya dai bat ka kam ak film ka bakado ka ba uak shwa bat nun syemti pura komu politicians kadai ka ba kerteng ka jana nayajan hadu menta ya ka ne ka film om parla ban pelaj pajba haki sinama watla kilalai tu badon ki jingwit ban yo ya ki certificate ban pelaj pajba haki sinama bat lakmi lanti bayakane ka film en sa pelaj pajba no shen